Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Presiden juga Khasi Students Union Sengkemi usamla Lambok Starwell Marngar ula batha ya borok chnat trikam juga KSU bakin pet perman baha haman laki dong bak kisnong kenang bakanomi kanu nu jing ikipat ba hakabai dei bakabam ula ong baka KSU kelas sedang mensam jing rap syaki badan kam hakum ngini kapor ikipat ba kia kendo ikijing ula ong ru baka KSU kan pet perman baha haman laki jaka yo baka don ke jing yap than jong kipat ba namar ka jing kerdo bam utai nong elam ke KSU la ong ba menta kam de kapor ban ya kedau keti yano batang ke sorkar marway kan omla menteri kam na ka benta banyada na ka jing sapriang jo ka jing pang coronavirus lani COVID-19 hendrei ka te ka seng kan ai ka jing trelang haki babon kiliang kom ka dak ka jing snok tilang ba sorkar hoi ka jing sisa po jala jongi hadu menta hadu kene klub mat tempat do sngo gono no ko balong positif test bagi na kaliang keyboard balik pet kmi ya ka kot ka kya ni kmi lenti ba kari bakarpang kari ba laka kurpang dobu nombu nong thau nget ba kene khlam kene man yu kejat ko kari ku jeng si bentang sngo kum ka seng sngo ban ai jengero ya pesakar kawala sim ya gisenjam ba per ai bor chungka ban persang ban yada ya kene ka jeng sapriang june khlam hakalen jo perthai ko ai ka kruo kama ka seng ko ban ong kolong sung thu ani ka por kam dei ka por man yak dokti kam dei ka por ngin ben kam dei ka por kan tho yen wi kadi ka jipang khlam ngas ko ban ong ba tang sarkar marwai ne tang katnat ko ka khia marwai ka nama ati lakap kadai ka jing sim snok tilang jong wei ko wei no song snong do jalai bro ko ni hab ban persang ni hab sung thu ko mi pa ba ho ni sung thu kani jing perbana sarkar curfew kani jing pena surat ni kani kalau daw ba aku isngi soba karan ge jing tu khu jing e bon balang po ba jala jung ndai ngasobon ong ba ngathrai ka ba kham spa ka ba kham krautam ha jing em ding gure ko ka khya ba jing em la ni do no ye ka jing ko jing khya la ding do no ye jing em ngasoba nim don jumut meng ye ka ni spa ka ko ndai kum galong menta po ka jala men kren po jala jing is ngoba kibun ki bakup chiliang sem chiliang po jala jung ki don ki bla pentip lang bagi kon ko bla pentip singi ki ngelam ka seng ki bla kendu jing e jenjar he bun ba ki liang kabam ki mio u khawan thiet ki mio kham tam batang ni sor shlong ru ki bun ba ki kis ki ba ki khna school ki samla puli ki bawan ki district pa pher ki bom smlayo su ban pha jong jisnam don ki ba pentip patang khawan set kim don chu andrai nakliang perseng ai bor berit jungi nila persang kan akan ja ban pek ban pai khmat ban kener pe jong ki jungi ban yarap ya kum kita jingjia nek kum kita kilanot bangat kum kini kapot andrai nakliang juga seng nila tha ya boro snat tikam jong ka seng hakleng ju pri nyutrap bakin pek perman kini trelang baki bor snong bor kau kini trelang bat kita ko kya knang ba ka jingjia ko sosi kana mangat hai perok persnam cumi kama kren ta kamut ba nyungkwa ba ka jingjia sosi ba kan manlap yo si hajaka ban yo virus ke kelompan ban ka jingjap than tinga ngech kam ma woi pui no song snong ni ya kner tilang kani kupor ngaso de kupor ngin ya phai khmat lang para majan para mapa ngin ya samlang kap ni don ai knang ba nu nu jingjia kanam jia kana manlap ka jat jingjia ko jung na kalian juga seng ngila persang ribuah berit jungi pat nang ye peteng ni kisni ni dang instruct kisna trikam paper ngan lum jingtep aman la kisnong ki longjing sem jenjar hukum kene khap me kendu homata ni sapersang ribuah berit jungi kadla kad ya rangkat je terlang ba imporsno rangkat je terlang bat ka sarkaru ngan ailang ti kemon ti kediam nam ta jingbet jingbiang jongpar lang di kusnong ko chala ko hoi khamtam kibidai ki pordok parsna nakaliang juga seng di sewondong ba seng ni bro koi di long ki bal kloi banyak terangkat buka sarkar di long kloi ba ni semadan pada sarkar dan kam hakunu khidmat marwat du menta wat da hibo berit jungi la persang ban ja di khat seng persang ban bor berit ki persang haman lagi jom gisno bat phakmat ikum gini jingjia
bat ingit skem balang ba ka jing trilang jong por lang atrai ka namdon kunu jing chia puski ba ki produk pasnam ki haban mat ka jing yap than ndai ke e ba kwa ban ong ha ke khidmat ya ka sarkar kalong kham tam tu ki samla puli na skul ki wan district ki long yeng long sem ki snong ba pero ya don ki persang malik phan or jong ki yeng ki sem jong snong ki thau ki chum layo okali angit ka sarkar ka phakmat karpang halo kini ki jing e namar idon bun basa chlong i kren kita ong haban sim to korsion kita ter ndai ni habru ban so tho ni habru ban tep idon ki wan chuan bala ko so chlong kimdon batang kat porsion do ya kum kitu munun bakli singa sngo ba kanu ka wai pu koi ka snong me kinok nya snong nya thau apo so chlong bro ko wai iseng samla kam tam hit khot ju seng ni haban ya snok tilang ba nya snong seng samla seng kun knang bun yo ban pit khmat lam ban yo pet lam ya kum kini ki chingi akiba ki produk pasnam ki kenduk kham tam so chlong kum juru wat district fair ki longjing long sem ki chom lo yo su ka bala idon babala mesngi khap thit khaw domet kum kini ru ki dei chingi ki ba serkai kum kini ki sngi mi kenduk mata angit kham bagi bo district ki rang ba snong na thai kin budien kham tam ni la pentip jong kin budien kin simlang ni jingit klik nang ba kanulu jing jia ko susi kana marlap hukum kita ki produk pasnam macam ni boro kidai ki instruction na kaliang jogo sangmi ko goi IT ro jong ki snat trikam la kalong circle ini bukan pej perman ko pini jing ki produk pasnam ni kendu nomor maki kita rasnong kita khamma mano wajanjar mano bakedu ting IT knang ba na kaliang jogo sang in sapersang tilat nanti jongi ya kabangi persang khai khmat hukum kini ki produk pasnam ni sem jinge rai mene kam desu ka sin ko nang kong tangi ki khniat sri na kaliang ta shlong mi circle kala phak mat karpang iskari khuswat ni po siap ki babun ki si ni klung khna berantuk gom semla biang su ka bam gedi nga phak mat karpang hai bor berit jungi yan mlamla ban asibun le tak khniat ilong pat si benta ka jingrap ka ji yadan bentalang jungi ban ni persang ni bor berit jungi ban yarap ya kita ban dan apa deng jauh jengi jenjar hukum kudi kepo bat kini ke mission ke bangiat minta kalong kembali ke ba dang ye teng na ke sengi yang sedang perkhat thamai syong kerki kum ke kur komiti ban ye perkhat pat kilat ganti senjam jungi ke banghap persiat sakmat nang ni sakmat nomor kum kolong mata ban tang ban sei ke marba mardi ru kalong ke jenjar hadu kata nilai is sing sakhi pleng hakini kis khndiat sngi blalin no ru watang kis nomor fer po jaya ki mokhar maulai teter kini sor hni po sor ni iba beri jenjara ban yo kabam gadi tinga so gani ke sipenta ga jinge hendrai ka ai ka mga kwa makrapat ki produk pasnam ki belong trasnong po jalai bro ko wai galong ni haban ya sha sitomlem haban simlem ka jingit khli ni haban ya aktilem iwei snong athau khnang bang ne khlam kanam yulat ban rung khli apo ke jala ke jungi lada ngin suhun no ban ong ai tang kita gibor ki bahalor kin bor jong ka ani ki bor sarkar ki ham ban sim ke jing khli ngat train kalong go bakla kadai kamram jong wei pu wei nong song snong nomar ngi hap so thu kani kadai ka thma ka hap ban sim wei pu no snong hap ban sim lang ka jing khli langba ka jing ye trelang rangba jing akti lang ngat rai kata ka nem sniu kana malap satia ya ka jalai bor ko